Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hynñiew ngut ki briew ki la mynsaw hadien ba kawei ka kali Tata Mobile kaba kit ïa ki paidbah nongleit jingïaleit kiba wan na ka shnong Mawhiang kaba hap ha ka thaiñ Sawsymper, Mawsynram constituency, kaba la thmu ban wan sha nongbah Shillong, ka la kylla khongpong ha ka 18 tarik u Nohprah 2019, ha ka por 9 baje mynstep ynda poi ha Sanmer, Upper Shillong. Kane ka kali ka la kylla khongpong ha kane ka jaka tang na ka daw ba u nongñiah u la pyrshang ban kiar ïa kiwei pat ki kali kiba wan na rum. Ïa ki nongshong kali kiba la mynsaw la pynkit noh sha Civil Hospital Shillong ban ïoh jingsumar. Ha kane hi ka sngi u MLA ka Mawsynram constituency, u Bah H M Shangpliang, u la leit jngoh ïa kine ki nongpang ha hospital ban ai mynsiem ïa ki ha kaba ki ïakynduh ïa kane ka jingjia kaba sngewsih. Ka long overtake. Ka long mut ka shim pass. Ta kawei ka ju ka shim pass, overtake. Para overtake ngi kynduh ba bad ba wan ba da leit. Ka te ka hap sha riat ne ka shu? Hap. Te kulong kan da riat pula ka long madan. Shu dei ka jaka ka bym riat. Ka shu long ka kala sin. Sa kala sin. Ka tang sin kan da. Kala. Ka ïaw u president unit Mawhiang. Bernard. Mynsaw te, mynsaw te ba te long shapoh ba te mo. Na krung. Phi ani ba ïeit. Phi shong hei. Hadien tang san ngut la. La shu ban la shu ïa nga me. Nga la rat me ana. Ni ru. Ni la. Phi nang pynlei. Pynlei ka pynjong ni. Lei.